Hello paralok parajor, shisien pat nga pdiang sngewbha sha phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga kaba kyrteng Teiborlang Khymdeit. La slem nga khlem ïoh shuh ban leh video namar nga bun kam palat, ta ka daw nga la mut la mut la slem ban leh video, tang ba ym ïoh por, nga ngeit skhem phin ïa don ha ka met kaba koit kaba khiah. Kane ka sngi kwah ban leh kawei ka vlog kaba long ban pyni ka jaka ka jong phi namar nga bun kam da ki por. Mynta nga don shane shapoh Arunachal, kwah pyni ïa ki jaka ki long kumno hapoh Arunachal. Mynta nga pyni ïa phi mo ki long kumno ki lum, bad nga ngeit skhem ba baroh phi don ha ka met koit ba khiah. Mynta nga don ha jingtrei hapoh Arunachal. Ta ka daw kane ka por nga kham lait por, ta ka daw nga leh kawei ka video. Namar la slem nga khlem ïoh shuh ban leh ki vlog video, nga shu pynlait kumto ki video kiba phi sngewtynnat. Ta da sngewbha ban ïarap ka channel ka jong nga ban share ban subscribe. Te ngan pyni ïa phi ki lum ki kane ka por. Peit kito ki dei ki ka long ka lum, peit. Ki dei hapoh Arunachal ki long kum shatei shapoh thaiñ ïa u, thaiñ Mizoram, thaiñ Shillong, ei jong ngi ki long kumto, peit. Ki jaka ki long kumto, ki long lum. Ki jaka ka best pat ki jaka mo. Tang ba khriat bha shisha. Tang kane paralok, lada phi sngewtynnat ïa ka video jong nga, sngewbha ban like, ban share, ban subscribe, ban sa comment. Ngin pynmih kum kino ki video ha ki por ki ban sa wan. To khublei shibun, bye bye.